Ngi da ngeit skhem ba u dei U Blei uba pynlong ïa phi ba phin poi sha kane ka lad jingshakri ban ïohsngew ïa kane ka khubor kaba donkam ha ka jingïadei bad ka longïing longsem, ki jingdonkam jong ka longïing longsem. Kata ka dei ka kyrteng jong kane ka khubor ba la seng nongrim na ka jingrwai Salm 144, kaba dei ka jingainguh ïa U Blei namar ka jingpynim jong u. Kane ka jingrwai la rwai bad la thaw da u Syiem David. La ngeit ba ïa kane ka jingrwai la thaw hashwa ba ki 10 jait na pdeng ka jaitbynriew Israel kin wan ban ïakynduh ïa u David ha Hebron ban pynsleh syiem ïa u ba un synshar bad long syiem ha ka ri Israel baroh kawei. Katkum ka ktien jong U Blei, ïa u David la pynsleh syiem nyngkong da u Samuel mynba u dang dap 17 snem ka rta ha la shnong ha Bethlehem, ha ka jingdon ryngkat u kpa, ki hynmen jong u bad ki dkhot jong ka ïing ka sem jong u ha la shnong. Kitab Nyngkong Samuel 16 lynnong ka dkhot kaba 13, la pynsleh syiem ïa u David. Bad naduh kata ka por u Mynsiem Bakhuid u la wan jur ha u David. U David um pat shong satia ha ka shuki syiem ban synshar, hynrei u la long u nongïalam ïa ki briew kiba na ka kur ka jait jong u kiba dap ram, kiba don hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. Katkum ka kitab ba nyngkong jong Samuel lynnong ba 22, ki dkhot nyngkong ter ter. 400 ki rangbah ki la wan bud bad ki la shah ïalam ha u David. U la long u nongïalam ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. Hadien sa 200 ki rangbah ki la wan bud ban wad ïa ka jingïalam na u David hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. U David u la lah ban ïalam, ban btin lynti, ban hikai ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh bad ka jingjynjar. Namar ba ka don ka jingpynsleh ha ka jingim jong u. Ynda la ïap u Saul, u David u la kylli na U Trai, shano un leit? U Trai u kdew ïa u ba un leit sha Hebron. Dei ha Hebron ba la pynsleh syiem ïa u David sa shisien ha ka sien kaba ar da ki rangbah na ka jait Judah ba u la long syiem ha Judah. Nangta hapdeng ka jait Benjamin, u David u la synshar ha Hebron 7 snem hapdeng jong ka jait Judah bad jait Benjamin. Bad dei ha kane ka por la ong ba u la thaw ïa kane ka jingrwai Salm 144, ka jingrwai jong ka jingainguh namar ka jingpynim ka jong U Blei, namar ka jingkyrkhu jong U Blei, namar ka jingpynkup bor ka jong U Blei ïa u David ba un synshar, ba un ïoh bor ban synshar, ba ma u bad ka ïing ka sem kin synshar hapdeng ka jait Judah bad jait Benjamin na Hebron. Katba u David u dang rwai ïa ka jingrwai, ym slem ha kata ki 10 jait ki la wan ban ïakynduh ïa u David ha Hebron ban pynsleh syiem ïa u ha ka sien kaba lai ba un synshar bad long syiem ha ka ri Israel baroh kawei. Haleluya. Ka jingrwai Salm 144 ka dei ka jingrwai jong ka jingainguh ka jong u David ïa U Blei. U kyrkhu ïa U Trai namar ba U Trai u la hikai ïa ki kti jong u ban ïaleh thma, ïa ki shynriah kti jong u ban ïaleh. Ka jingleh isynei, ka jingïada, ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka long ïa ka jingim jong u David. U David u ong, A Trai, u briew u long aïu ba me khmih ïa u? U Blei u wan khmih ïa u David, u wan khmih ïa u David, u wan ïashem bad u. U wan ban pynim, u wan ban pyllait, u wan ban kyrkhu, ban pynkup bor ïa u David. U ong long ma u uba ai ka jingpynim ïa u Syiem David, uba pynim ïa u David u shakri jong u na ka waitlam kaba pynmynsaw. U David u ïohi ïa ka jingkyrkhu jong U Trai ha ki khun shynrang khun kynthei jong u. U ïohi ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Rwai ïa ka jingrwai kum ka jingainguh. U David u ïohi, u ïohmad ha la ka jong ka ïing ka sem ïa ka jingpynim jong U Trai, ïa ka jingkyrkhu jong U Trai, ïa ka jingpynkup bor ka jong U Trai ba un ïoh bor ban synshar. U la long u nongïalam, u la long u nongsynshar ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh bad ka jingjynjar. Hadien u la long u syiem uba synshar ïa ka jait Judah bad jait Benjamin. Hadien la pynkup bor ïa u ba u la synshar ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei. U David bad ka ïing ka sem jong u ki la long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew Israel. Bad U Blei u kwah ban pyndonkam ïa ki ïing ki sem jong nga bad jong phi. U Blei u kwah ban pyndonkam ïa ka ïing ka sem jong nga bad jong phi. Don na pdeng jong ki longïing kiba ïaid lem bad ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingtynjuh ha ka jingim, kiba shah khñiot, kiba shah lehbeiñ, kiba shah ban khia ha ka bor jong ka jingïap, ka jingtim, ka bor ksuid, ka bor khrei, ka bor bymman, ka bor Soitan. Phi ïam, phi lynñiar, la luti ka ïing ka sem. Phi don na pdeng ka jingeh. Phi lynñiar, phi ïam, mano ban pyllait ïa nga? Kiei ki jingdonkam jong ka longïing jong phi bad jong nga? Ka jingdonkam kaba nyngkong ka dei ka jingpynim. Ngi donkam ïa ka jingpynim, ei ka jong U Trai Jisu Khrist. U don uwei u briew ha ka Baibl uba kyrteng u Sakhaios. U dei na ka longïing jong ka jingngeit. U biang ka kam ka jam, u don ka ïing ka sem. Hynrei um pat ïoh jingpynim. U Trai Jisu u la poi ïaid lynti na shnong jong u. Ba u la leit sah miet ha ïing jong u, u la ïasyllok bad une u briew u la kylla kaba mut. Bad U Jisu u pynbna, u ong, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Sakhaios u la ïoh ïa ka jingpynim bad ki dkhot ha ka ïing ka sem jong u ki la ïoh ïa ka jingpynim. Ka ïing ka sem jong phi ka donkam ïa ka jingpynim ka jong U Trai. U Jisu u dei u nongpynim, u la ïap ha ka diengphna, la tep, u la mihpat. Ngeit ha ka gospel, kylla kaba mut. Pdiang noh ïa U Jisu Khrist, phin ïoh mad ïa ka jingpynim bad kan wan ka jingkmen jong ka jingpynim ha ka ïing ka sem jong phi. Kaba ar, ka longïing longsem jong nga bad jong phi ka donkam ïa ka jingkyrkhu. Ka jingkyrkhu ka sdang dei haba ngi sdang ban shakri ïa U Blei, ban ïaid bad leh ïa ka mon ka jong U Trai, kan tuid ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong nga bad jong phi. U don uwei u briew ha ka Baibl ba kyrteng u Jakob. U la kamai, u la kajih, u la tei ka ïing ka sem ha ïing jong u kthaw. Hynrei kawei ka sngi u hap ban phet noh na ïing jong u kthaw. Um suk um saiñ shuh ban sah bad u kthaw. U hap ban phet noh ha ka jia lynti ka jong u. Ha kawei ka miet u ïakhun, u ïaleh bad u angel. Bad u angel u ong, pyllait noh ïa nga. U ong, em, ngan ym pyllait ïa me lymda me kyrkhu ïa nga. U kylli kaei ka kyrteng, u ong, nga dei u Jakob. Jakob ka mut buit tuh thok shukor. Bad u angel jong U Trai u kdiah ïa ka mat shyieng skhem jong u. Bad u pynkylla kyrteng kata ka miet da u Israel. Israel ka mut u syiem bad U Blei. U Jakob naduh kata ka miet u la ïoh mad ïa ka jingktah ka jong U Blei kaba pynkylla ïa ka jingim jong u na ka jinglong barim sha ka jinglong bathymmai. Nangta u ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei kaba wanrah jinghun, jingsuk, jingkmen ha ka jingim ka jong u bad ka ïing ka sem jong u. U sdang ban rung sha ka jingthmu ka jong U Blei. Kaba lai, ka jingdonkam jong ka ïing ka sem jong nga bad jong phi ka dei ka jingpynkup bor na U Trai. Naduh ba sdang jong ka kitab Genesis, ka jingthmu jong U Blei ïa ka longïing. U ong, nang kha nang roi, pyndap pyrthei, synshar bad pyndem ngon. U Blei u pynkup bor ïa ka longïing ba kan synshar ha ka pyrthei. Ryngkat bad U Blei, ryngkat bad ka bor ki kthiar ban synshar. Naduh ba u leh pop u Adam, ka pop ka la synshar, ka jingdum ka la synshar, ka jingïap ka la synshar. Ka bor ksuid bor khrei ka la leh donbor ha ki rympei ïing. U Blei u kwah ban pynïoh biang ïa ka bor synshar ha ki rympei ïing. Khot kyrpad ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim. Ai jaka ïa U Jisu u syiem jong ka jingim ka jong nga bad jong phi ha ka rympei ïing. Un synshar U Trai, un pynkup bor ïa ki rympei ïing ba kin ïa synshar lang bad U Trai ha kane ka pyrthei. U Trai u kwah ban pynïoh biang ïa ka bor ki kthiar ha ki rympei ïing. Ka don kawei ka longïing ha ka Baibl, ka longïing jong u Amram bad ka Jokhebed. Kane ka longïing ka don shabar na la ka jong ka ri. U Amram bad ka Jokhebed ki la pynkha lai ngut ki khun, ka Miriam, u Aaron bad u Moses. Kam bad U Blei u la pynkup bor ïa kane ka longïing, u la pyndonkam bor bah radbah. Ka sorkar jong u Pharaoh ka dem ngon. Ka hap ban pyllait noh ïa ki jaitbynriew Israel na ka ïing jong ka jinglong mraw. U Blei u kwah ban pynkup bor ïa ki rympei ïing kiba ai jaka ïa U Blei. Haleluya. Pynrit ha khmat jong U Blei, pyndem ngon ha khmat jong U Blei. Un ai ka bor ki kthiar ba phin ïa synshar lem bad U Blei ha kane ka pyrthei. Ki jingdonkam jong ka longïing longsem jong nga bad jong phi. Ka longïing jong phi ka donkam ïa ka jingpynim jong U Trai. Khot kyrpad ïa U Jisu, kylla kaba mut, ngeit noh ha ka gospel, phin ïoh mad ïa ka jingpynim. Shakri ïa U Trai, kan tuid ka jingkyrkhu na U Blei ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Kaban pynroi, phin long kiba la kyrkhu jong U Trai. Haleluya. Pynrit pyndem ha ka mon jong U Blei. U Blei un pynkup bor, phin ïa synshar lem bad U Trai ha kane ka pyrthei. U David u la mad ïa ka jingpynim, ka jingkyrkhu bad ka jingpynkup bor na U Trai. U David u la shakri ïa U Blei lem bad ka ïing ka sem jong u. Ka ïing jong u David ka la synshar bad la wanrah jingkyrkhu ha ka jaitbynriew Israel baroh kawei. U Blei u kwah ban rung ha ka ïing ka sem jong phi. Khot kyrpad ïa U Jisu Khrist, un wan ban pynim. Shakri ïa U Trai, kan tud ka jingkyrkhu. Pynrit ha khmat U Blei, un pynkup bor ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi, phin ïa synshar lem bad U Trai ha kane ka pyrthei. Phin jop ïa ka jingeh ka jingleh, ki thma jong ka jingim. Shoh beh ïa u Soitan. Namar kane ka bor ka iktiar ba U Trai u ai ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh. Ki long kpa, ki long kmie, ki dkhot ha ka ïing, ki khun ki kti, shynrang bad kynthei. Ai jaka ïa U Trai Jisu Khrist, un wan rung ha ka ïing ka sem jong phi. Phin ong kumba ong u Joshua, ma nga bad ka ïing jong nga ngin ïa shakri ïa U Trai na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.